Kubor ka Batisi TV. Lawan Rashapi da ka umsingam beats aqua na molai moro hakajingdap sansnem jongka. Rengkat ka 3 Olives Restaurant M Crown Hotel Kendailat Shillong bat ka Orange Nissan Loan So Po Shillong. One bantiet ya kakali Datsun Ready Go batamai kabas bat bidor. Menteri Kesorkar Jela ubapet ikatnat kampo yeng uba la kemen rembui. Ula ong baka jing dawa ban penteri kam ya ka ina line permit hak jela kadai tangling baka jing keren apa deng Kesorkar Jela bat Kesorkar India. Kat kum ka jing sngojong ki jinge ki kin long ki basai so kat baka jing keren kampat long ka basai so apa deng menteri rangba ka jela konrat ki sangma bat menteri jong katnat kampo yeng kari Amit Shah. Kumpan cukudo hang ni ka yeng dorbar hawan jong ka jela kala menjur da ka resolution ha uno pra arajar kat kendai bandawa na Kesorkar India bahkan menjur nak bentaban penteri kam ya ka inline permit ha ka jela Meghalaya kum si bentaban khanglat ka jingwan rung pean jong ki bar jela bat ki menderi siapa upur usam jong ka jela hadin ba Kesorkar India kala pelong an ya ka Citizenship Amendment Act ngadak men ba kumong ang mene ba kane kading issue ka ba baro kinong song jong ka state ka jongi kidakwa nga ngaru na kalyang jong kerpat ya ka Sorkar pedeng ba kan skap ya ka su jong pai ba lana kalong ka bala ba ya ka state ka jongi kanang ba ban kan tutlang hapo ka ba kan long ka ILP kan rekam hapo ka state ka jongi pi baro ki priu ki don ka hok ban penpau ya kejis ngeu ke jongki da ngiru ngi badon ha Sorkar ngi ngimde ki ba ngi ai imsni kumno ba kano kono kata ka jing dawa ka ba mde ka jing dawa ngalam ang baka ILP ka dai ka jingkwa jong uwe pa uwe no snong jong ka state ka jong ni tambang ini pan smooth ho ba kan ne kam shong tang hak state government but chief minister ola shimkhia ola pershamban yakren bangin yakren ya kijing knamba nginla ban pen urlong ngay iba ultimately kano kam de tang kiji yakren kabanla kijing yakhi kinamla ban banra ya kata ka ka bakamut ka Sorkar kme namar ba Henry kadai ka kum ka state ngi ngala pensngeu bang ya pensngeu ya ka Sorkar kme but den tak daw kadai ka duty ka jamni kum ka Sorkar ban ya budden na ka por sa ko por khnang ba ni dakwa bakan ne kan long bakan urlong dan re kata ka chief president ko Sorkar mi ki ki sok kerdat ki ba ka Sorkar mi ka mat ka syemjing ya kata ngamlaan batai ya kata kajis ngeu juga suka pedek